Kami don kam don jam. Kaei wan ïaid hangne kum ka sngi. Ka dei ïa ka kam sniew bad ka nongpynsniew ïa kiwei. Dei ngi ba kyrwan kyrwan da la hok. Ban man inspection, bad ka affidavit na court ba ngin shim, ngin shim. Mynta shu ai kumto, nga khlem sngewthuh te ba. Bad ha por meeting nga la kren. Nga la kren ha meeting. Ba ong pynsangeh, ban pynsngewthuh shuwa ïa ki paidbah. Ban leh kumne da ka bor. Nga shah meeting. Nga shah meeting tang arsien ba leh kumne. Nga khie pang, nga khie shit, nga khie kynthiar, nga khlem wan meeting. Leh ha ba shit tang arngut shisien. Long shu leit lut, long shu leit lut, leit lut sha, sha, sha. Ngan sa wan meeting, ngan sa ïakren ha ka meeting. Ine ba kim lah ban ap haduh kane ki leh ïa nga. Em, ngi khlem leh. Tang ïa kiba don certificate ngim leh ei ei. Ïa ka barim certificate ki don. Ka certificate ka shna mynta ka khlem wan da ka pulit ha ïing. Ka khlem wan da ka pulit ha ïing. Ka khlem wan da ka court. Ba ngin shim certificate na court. Ba ngin shim ïa kata ka license. Ama, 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 ama. Don kaba mynshuwa. Don ni kaba mynshuwa. Em, katu ka dei jong ka loan, jong ka mynshuwa. Ïa kane ki khlem burom shuh, ki burom ïa kaba thymmai. Kam don jingmut. Balei jong ki pynïap ïa kane? Kat ïa kane ki dang pynïap sa ïa kane ne mynta ki leh ïa u. Kane ma sa kren na ka baroh, baroh ka Shillong Research ka don lut ïa kine baroh khat. Ka Shillong Research ka don lut ïa kine baroh khat. Ka Shillong Research. Baroh khat ngi khlem shim ïa kane kaba thymmai. Ki pulit ha ïing ki wan. Baroh khat ngi ruh baroh khat ngi khlem shim ïa kane kaba thymmai. Jai, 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 jai. Jai, jai. Nga khlem ban shim ïa kane ruh ki dang shong. Kane ka tip ong bad ki pulit. Bad hapoh court ngi la saw da pisa. Ban leh i tip i tip ngan nang bha ban kren. Nga la ong ïa u CEO ba ai. Nga la dep kren ïa halor jong kane ïa ka. Bad ïa ka kot ba nga la thiah ba kin ym pynmih syndon. Ban ym pynmih syndon. Ong ïa u CEO ban pynlong da ka meeting paidbah. Ban pynsngewthuh. Lai byrni saw byrni ka jaiñ sha rah. Ine kawei ka bor, kawei ka jaiñ ym sah shuh. Kawei ka jaiñ ym sah shuh. Ri la jong ka Dumon. Ri la jong ka Dumon. Ine ba sha rah. Kita ki wan shim. Again, pynphi siam tar tengam tangan penuh. Ngam dei te pok ka. Siam penuh ngam ngam ngam.